India mi ka channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Palat spa million ngut kinong song snong hakaleng gari ke Pyrthei Kylla Shah Pynbor permi no nalaki yeng bat kisnong bat Kylla Phetwir no nagadao jo kejing Shah sin shar jubor kejing kan at kejing khun thma bat kiwe di kejing kebe kendu halakari lajong laya thu ka kai phot jong ka UN Refugee Agency Kathma ha Ukraine kelalong kawin kidao jong ka Kylla Phetwir ki phaulak ngut ki pat ba kumjo ri kejing khun ikithma po ye Batru ekejingnya kenat hakari Afrika ki bakin thup hapo kari Ethiopia bat ha Democratic Republic Congo DRC kelanang Pynbor shushu ekejing dan ki Phetwir bat kani kalabo ekejing ma ka bakrau ya ka Pyrthei ru bat ikti ba Phetwir ki badan menta ha padeng jong kejing kerdu ka bakrau kani gade ke bagi melak ban mudur ha kani kejing ya ulum thup ke jongi ha kejing nang jengkiu bun shu kejing dan jong ki Phetwir ha keleng ke Pyrthei ba kani ru kadi kejing pen kendit thia yangi bat ru ya barok kinong yalam jong kari ke Pyrthei khamtam kinong yalam jong ki kiri badan ha padeng jong kani kejing ya kan at bat kejing khun thma menta kala dei kapor ban pen kelano ikiru kam trekam jong ki sarkar khamtam ha kitu kiri blasha asin shar jubor bat dan bor daki sipai shu na kaliang jong ke UN kala banjuru ha kani kejing yalap ya kani kejing dan daki palat spa million ngut ki Phetwir ki ba khambun hi ki deki kenthei bat ki khna bat ki dei ru ki Briew ki ba loi bat ki bala Shah Pynbor ban mi no nalaki yeng bat ki snong nakidau ki ba kijing ki ba ki kendu kini kejing ya ulum na kejing dan jong ki palat spa million ngut ki Phetwir kamut bakal long 10% na kejing dan jong ki pat nong song snong ha ka Pyrthei ki khat lai kiri ki dei ki ba khambun kejing dan jong ki Phetwir ula ban rap